Da ka jingthmu ban wanrah ïa ka jingïatylli, ka jingïaryntih bad ka treikam kaba ïajan hapdeng ki nongïalam shnong bad ki nongïalam jong ka raid, khamtam eh na ka bynta ban wanrah ïa ka bha ka miat bad ka shongsuk shongsaiñ ha ki shnong kiba dang hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Raid Nongkharai, ha ka 15 tarik u Lber ki la pynlong ïa ka dorbar pyllun ba 12 ha shnong Jyntru. Ha katei ka dorbar raid la sakhi da ka jingdon u Bah Moses Syngkli, Lyngdoh ka Raid Nongkharai, nangta ki longsan ki masan, ki rangbah shnong lem bad ki nongïalam shnong ha ki 15 tylli ki shnong ba hap hapoh ka Raid Nongkharai, 12 Lyngdoh, Elaka Nongpoh ha Ri Bhoi District. Ki bru ki nang roi nang sang bad ki jaka puta kim don, long ka la khadniah. Te ngi hap ban ïa syllok barabor man ka por man ka snem khnang ba ngin ïa bit ïa biang lang. Kita hi ki jingthmu ba khmat na ka raid, ba ka raid ka dei ka bor kaba khlieh duh bad ka dorbar shnong kaba kham poh ka bor ha ki shnong. Te halor kita ka nongrim ngi hap ban ïa syllok man ka snem ha kine bnai ba lai, ngi sa pynlong ïa ka khnang ba ngin ïa shai ka rukom treikam ha ka synshar khadar, ha ban pynbeit ïa ki jaka puta, ki dulir pata, baroh ki hap ha kata ka jingïasyllok lang.